Ka jingpule na kitab u Jonah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ka ktien U Trai ka la kren biang ha u Jonah ka ong, ïeng joit khie leit sha Ninibe, sha kata ka nongbah bakhraw, bad to pynbna ha ka ïa ka khubor ba nga ai ha phi. Kumta u Jonah u la ïeng bad u la leit sha Ninibe, katkum ka ktien jong U Trai. Ka Ninibe ka long ka nongbah kaba heh bad kaba shim por lai sngi ban ïaid lyngba jong ka. U Jonah u la sdang ban ïaid lyngba ka nongbah, u la ïaid shi sngi kynthih. Nangta u la pynbna sa tang 40 sngi, bad ïa ka Ninibe yn sa pynjot. Bad ki nong Ninibe ki la ngeit ïa U Blei, ki la pynbna ïa ka jingshah jynit, bad ki la phong da ki jaiñ byrni, haduh u bakhraw tam, haduh u barit tam na ki. Te ka khubor ka la poi ha u syiem ka Ninibe, bad u la ïeng joit na ka khet jong u, u la law ïa la ka barandi, bad u la phong da ki jaiñ byrni, bad u la shong ha u dpei. Bad u la pynmih ka hukum, bad u la phah pynbna ïa ka kylleng ka Ninibe. Da ka hukum jong u syiem bad ki bakhraw batri jong u, ym bit mano mano ban bam ei ei, la u briew ne u mrad, ki jingri ne ki langbrot, kim dei ban bam ne ban dih um, hynrei bad briew bad mrad ki dei ban phong da ki jaiñ byrni. Bad kin pyrta jam sha U Blei da shisha, uwei pa uwei u dei ban phai noh na ka lynti bymman jong u, bad na ka kam sniew ba u la leh. Uei uba tip, ïoh U Blei u kylla jingmut, bad u phai noh na ka jingbitar shla jong u, ba kumta ngin ym ïap. Haba U Blei u la ïohi ïa kaba ki la leh, ba kumno ki la phai noh na ka lynti bymman jong ki, U Blei u la kylla jingmut na kata, katba u la byrngem ban leh ha ki, bad um shym leh shuh ïa ka. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 130. Lada ma me ko Trai me kheiñ ïa ka jingleh bymman, ko Trai mano ba lah ban biang? Na trai kali u long nga pyrta sha me ko Trai, ko Trai to sngap ïa ka sur jong nga. Ai ba ka shkor jong me kin sngap ïa ka sur jingkyrpad jong nga. Lada ma me ko Trai me kheiñ ïa ka jingleh bymman, ko Trai mano ba lah ban biang? Lada ma me ko Trai me kheiñ ïa ka jingleh bymman, ko Trai mano ba lah ban biang? Hynrei bad me ka don ka jingmap, khnang ba yn dup tieng burom ïa me. Lada ma me ko Trai me kheiñ ïa ka jingleh bymman, ko Trai mano ba lah ban biang? Namar bad U Trai ka don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah ba kyrhai, dei ma u ban siewspah ïa u Israel na ki kam bymman jong u baroh. Lada ma me ko Trai me kheiñ ïa ki jingleh bymman, ko Trai mano ba lah ban biang? Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 10, ka dkhot 38 haduh ba 42. Jisu u la rung ha kawei ka shnong, kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa u ha la ïing. Bad ka la don ka para kaba kyrteng ka Maria, haba la shong ha kjat U Trai, bad kaba la shahshkor ïa ka jinghikai jong u. Ka Martha ka la lynga namar ba ka bun kam eh ha kaba pynkhreh pynkhrum. Kumta ka la leit sha u bad ka la ong, Ko Trai, hato mem suidñiew ei ei ba ka para jong nga ka la ïehnoh ïa nga marwei ban pynkhreh pynkhrum? Ong seh ïa ka ba kan ïarap lem ïa nga. Hynrei U Trai u la jubab ïa ka, Ko Martha, Martha, phi khuslai bad phi shitom jingmut shaphang bun kiei kiei, hynrei tang kawei kaba donkam. Ka Maria ka la jied ïa ka bynta ba bha tam, ïa kaba yn ym shim noh na ka. Ka Gospel jong U Trai.